Da ka puh Shilum rat ki bor pulit ïa ka khyrdop ILP ba shna ka KSU ha Ri Bhoi District, katkum ka jingïathuh u General Secretary ka Khasi Students Union u samla Donald V Thabah. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor u samla Donald u la ïathuh ruh ba ki pulit ki la thang ïa ki tum ki tam hadien ba ki la dep rat ïa ka khyrdop, hynrei kane ka jingleh jong ki pulit kan ym pynduh mynsiem ïa ka seng, hynrei kan dang pynjur shuh shuh ban khynra ïa ki bar jylla kiba wan buhai shnong sha ka jylla Meghalaya bad ïa ki bar jylla kiba wan trei bylla sha kane ka jylla khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang ka seng ka kyntu ïa ki kontraktor kiba ai bylla ïa ki bar jylla ba kin pynbiang ïa ki kot ki sla jong ki bar jylla. District Magistrate, te ngi don ruh ïa pulit hangto, OC jong ka Byrnihat. Te ngi ïakren hangto ngi ong ba kin sa pynbeit ban pynlong noh kata ka jingkhynra ryngkat bad ka District Administration. Te kata ka daw ngi sangeh noh hangto ka sngi, hynrei ngi kham pynpra ïa kato ka check gate pat, ngi ong namar ba lada kam don kaei kaei kano kano na ka liang ka sorkar ka jingpynshai ban pynurlong ïa ka MRSSA bad kumjuh ruh ïa ban kham tynruh shuh shuh ban ïoh kham kloi ïa ka ILP hangne hapoh jylla jong ngi, te ka mut ngin sa pynlong biang ka jingkhynra hangto. Katba ngi dang ïaid kine ki jingkhynra ha kylleng ka Bri Hynñiewtrep bad kumba ngi leh mynnin mynne ha sor Shillong, ngin nang ïai bteng. Hynrei ki don ki katto katne ngut ki paidbah de kiba ïathuh ba mynne mynstep kumba 11 baje 11 shiteng ki wan ki pulit da kawei ka Gypsy ba ïong. Ki wan ki pulit Gypsy ba ïong, te sa shiphang ki wan ïalam sa ka JCB. Te da kato ka JCB ki pynpra ïa kato ka check point ka jong ngi, kato ka check gate ka jong ngi. Ki la pynpra ïa kato ka check gate ka jong ngi pat de ki sa thang ïa ki flex ïa kito kiba sah ïa ki khñiat kynsoit. Te na ka liang ka jong ngi ka long ba lada ka government ba ka police department ka pynpra ïa ki, ka thang, ka pyndonkam da ka JCB pynpra ruh kam pher ei ei namar ba ngi na kwah ngi lah ban khynra kano ka por, lehse ngi lah ban pynïeng biang sa shisien ka checkpoint lane ngi lah ban pynïeng ruh, ngin ïeng tang ki briew ruh. Hynrei long kane ka jingthmu ban pyntieng ïa ngi, namar ba phi tip ïa ki dkhot ki jong ngi ki dang don ha long ki don ki. Na ka por sha ka por don ki jingjia ki dkhot ki jong ngi ki shah kem beit, lehse kato ka long kum ka message na ka liang ka government ba kin theh pynjah ban pyntieng ïa ki dkhot ki jong ngi. Hynrei ngi shu kwah pynsngew sha baroh ki paradoh parasnam ba kane ka jingleh kan kam theh pynjah ïa ngi, hynrei kan ym pynkhluit ïa ruh ïa ngi, hynrei ngi ngin ïaid beit ïa ka kam ka ban trei ban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew ban peit pyrman ïa kine ki briew kiba wan rung, kiba nabar kiba wan rung sha ka jylla ka jong ngi shapoh ka Bri Hynñiewtrep, khnang ba ngin ym long ki rit paid ïa la ka jong ka ri kumba la jia ha Tripura bad kiwei kiwei ki jaka.